Wat lada ka Al Nassr ka kut haka jingi khaj Persia ka Al Hilal. Handrai kadang don pat ka chance. Ban Khuri ka Saudi Pro League. Kumjuru ia ka AFC Champions League 2. Handrai kadang don pat ka jing artatin kendiat ia ka Al Nassr. Bat sapit na ka ay kadaw. 1-5 yung Endrick siya ka klub Real Madrid. Bat na padang jong kini ki top 5 kilik jong ka pertai. Dang sa artli kilik. Kibampat la ban shim ia ka rai ka bakado. Terhoi perlok habangi pa na kini ki santli kilik papawnam jong ka pertai. Ka Premier League Serie A La Liga, Bundesliga bat ka Ligue 1. Na padang jong kini kilik lalai teli la de ban shim ia ka rai ka bakado. Kata kitim ki balio banra ikanam ladu. Naka Serie A kedai ka Inter Milan ka balala lupa ban Khuri ka nam ladu. Wala dang sa kicing karo. Naka La Liga ro kedai ka Barcelona ka balala lupa ban Khuri ka nam ladu. Kadba naka Bundesliga pat kadai ka Bayern Munich ka balala lupa ban Khuri ka nam ladu. Bat menta sa setang ka Premier League hi bat ka Ligue 1. Ka ban naka liang jong ka Ligue 1 kadai ka PSG ka badan bha ka chance. Ban longkum kata ka champion ha katai ka league. Namar menta ka PSG ka dan kam satang shipon hi ban yok Khuri ka nam ladu. Kadba na kaliang ka Premier League part kidang don ha ka title race kata hapdeng ka Arsenal part ka Man City. Kadba habang ipay part na kaliang ka Al Nassr o Cristiano Ronaldo. Ha ka jing sisya kan laban job iya ka league. Lada ka laban pelim iya ka Al Hilal. Andrei ka kutno kata ka jing puas niyo. Namar ki kot ha ka jing ikai. Andrei kadang don pat ka chance ka ban Khuri ka Saudi Pro League. Kumjuru ia ka waipat ka trofi. Kata ka de ka AFC Champions League 2. Kaba ka don ka chance ban Khur artli ki trofi. Kaba u Cristiano Ronaldo ula ban job shwa. Ia ka Champions League ban ia ka Saudi League. Lada ka Al Nassr ka laban pelim. Ia ka Gamba Osaka. Haka jingkun final jong ka AFC Champions League 2. Namar ansay ka shwa nda kane. Bat ka ika baka Al Nassr ka dan kam ban job ia ka Saudi League. Kadai hi tang lada ka laban pelim direct. Ia ka damak hak arpoi tarik. Kum tahi kan salong kum ka champion jong ka Saudi League. Andrai lada ka ikai hak ni ka jingkun. Ka Al Nassr ka dan kam ia ka Al Hilal ban drop point. Namar ka Al Nassr kan laban kamay tang prapusaw point. Kabaki jing kai barok kikut tang lai pusaw mas. Kumta ka Al Hilal kabdang sa arti ki jing kai. Lada ka syarem shisin ka Al Nassr kala job lupa. Batang lada ka ikai shigemro ka Al Nassr kala job lupa. Wala ka Al Hilal kala ban job iya ka wipat ka jing kai jong karo. Handrai lada ka Al Hilal kala ban job baro ar ki jing kai. Kata kemut baka Al Nassr bat ka Al Hilal. Ki khaj point ha ka mi khin point. Kumta ka don ka jingma ya ka Al Nassr ban job ya ka Saudi League. Namar bah ka Saudi Pro League. Kim khen ha ka goal different barok ki jing kai. Handrai ki khen ya ka jing kun Persia. Hapadeng kini ki artli ki tim. Bat haki arsin baki kendo ka Al Hilal kala ikai shisin. Bat kala job shisin. Kumta banam syani than hak Al Hilal. Ka Al Nassr ka debit ban perlim. Ya ka damak ban long kum ka champion. Ka bangila ban ongru menta ka Al Nassr. Ka don kam ha ban job baro artli ki jing kai. Ban yok Khur artli ki trofi. Bat habangi pai na kaliang ka PSG. Ka PSG ka don kam satang shipon ban job iya ka Ligue 1. Haka ba mentakan sa ikon Persia iya kalen. Kalen ka babat haka kerdan ka baar. Lada ka job nedron haka nakijingil ka. Kalalong lupa kum kata ka champion. Bat na ka Premier League bat shibit ka Man City kan sa ikon Persia iya ka Crystal Palace. Lada ka laban job kan but satang arpoin hi. Nadin jong ka Arsenal. Andrei lada ka ikaj bat syarem haka nakijingil ka. Ka Arsenal ka don kam satang ka wik kajingil ka ban job. Ban Khuri ka nam ladu haka Premier League. Bat habang ipai pat nakaliang jong Endrick. Nakaliang jong Endrick kan sa poino siya kabukot katakalon ka jong u. Bat kalayon. Kum tahak tayo kabansawan lakmil ti yaw Endrick. Baon sawan pai biyang nakabanta ka klub Real Madrid. Bat ka Real Madrid ru ka don ka jing tmoy u. Ba ula manyilikay bat siyang haka klub haka samoy kabansawan. Kaba kidang tmuru bantung da uway pat ukush. Kaba ujos merunho udan bahaya ka chance. Bat la syai ka singi haka por San baje man step. Ka Inter Miami jong Lionel Messi. Kad sa ikon Persia iya ka Cincinnati. Haka jingil kay MLS. Ka bamenta ka Inter Miami. Kadan haka kerdan ka belai.
hanrei ki jil kai ki dang bon chikman te parlok na kabenta ki update thamai wanam klik ban subscribe like bat sa share knang bahas wa kawal ko ngin poino shakawai pot ka sinjam da ka jingerap ka jongphi kublai shibun